Ha ka khat pratari risau ha ka public hearing bala pinlong da ka Meghalaya State Pollution Control Board halor ka jingkwa ka MS Megha Top Cement Private Limited bantai kharkhana do bilat hawa ya jer Narpo East Jainta Hills ki dikhot seng bhalang bar kilong kemi kila sha khanglat ha ki VDP bat ki bor shnong bandrung sha ka tei ka jaka Nagalyang ka Hinyautrap Integrated Territorial Organization hapo ka jingalam uba don bok dekhar kalabu jing ujor Meghalaya Human Right Commission ka DGP office bat u chief secretary halor ka jingsha kta akti ki longkmi bat ka bamla trekam ki bor district uba don bor dekhar ulaong ba ka jing ujor ka de halor ka jingsha khanglat bat jingbom trekam hok ki bor district Ula dawa biki bor Sinshar jang ketika district kin pinshitom iki kli nong Sinshar district namar baki brio ki bawan ai jingkershan haka public hearing kim dei ki trash nong hinrei ki dei ki bana bahar Nakaliang ka jongi ka HITO Hinyautrap Integrated Territorial Organization unta ka singi lawan bu ya ka complain ka FIR bat ya ka sekoi ko complain yang CS kawai ngilik bu habaya day habaya tengko kat ke human rights ngala bu kami sarsi ko chairperson te kawai ngilak bu ke FIR persya ya DC SP di kirang bak snong bat ya ka mega top sem hi kumju ta ka FIR persya gitu baki highlight dan dia ban hak bu benda hang tu ka shop rung hapo kata ke snong ba ajar essentials habadon public hearing te kabalai ngi wan bu ka torkhas dan dikata ka jing ujor ka komplain persya ya di CSP baki lapil ban follow up ka duty ke jongki kumki administration bat ka ujor persya ru ya ka MSPCB habia de ngan stang swa hak baya dei bat ka Human Rights Commission te kumba pilai hi paling haban ujor ka dei ka suppress ya kata ka freedom of speech and expression jongki nong snong hak tu pendai tang kata ngila lap hiru ba rang bak snong ulapun kenya ka sanat kat kum ka ain laipu ar act jong ka JHDC ka bala kran sai ba mendai ban nyu silang na nyon ben na sha silang ik nong snong tu ye hak tu kesngi hi ke badon public hearing tu hi majority ke dei gibreu ke malaba mendai ke nong snong namar ke nong snong na du men step marngi la samit lupa hang tai kila don bat ni kila si kila batai kila pendiru ini yak ta ke jing ke jongki but how let's say hakanik FIR nakal liang jong DC lan SP ji jong Jainta Hills kila ben tap email do baki kin on baki BDP tengin dala check bahakat kum ka Meghalaya Police Act har hajar katboy nila lap ba ka section rupuin rupuar pan rupulai kala keren sai ba George ni penterikam but nakalian jong DG ICS bat ka human rights kan sa ya kata ka hok kumba hago tin MC ka jongi ka on freedom justice and service oi nilai ki dia kata ka freedom untuk sim dan freedom show na shuru nyom be al de ki bom de ki try to bat kila suppress ka hok tong tagda aba on ka hok ka justice ya kata kumba ngiyeng haka tin MC jongi ngin yai budin ngin yai tre be na ka benta jong upat ba tengi kermen scam hiru ba barok phai kinong song snong kentip ba kumno ngi borom ya kolong kune bat kumno hi bangi dei ban bot ya kenti padu kanu sakut ka ngila hang tu ngila pun pa lupa bangin sa lepat sakut te hadian lagi kaban tikana te kadai hadian lesai den ingin dia kenu MSPCB ada kamu melak ban khot ne ke public hearing ten ri habi dei pat dia ka ja jingsa thombor ki kentai ket nang ta ke jingsa pendom you ka freedom of speech ingin ngap sana ka Human Rights Commission pat ngin pek hadin nang to ngin sa syong ya meeting ka CC berkeke ngin ban kim kemru ni gitu ki brio ki boron kiti ban thong ban thiet ban break ya boro hak biya dei bat kaneka mega top set pro khoi hi kitu ki ba hap apa ka district administration ki ba dei benta hak tu ka public hearing ka hang to ki yulathiru ngim ji thala bandra tenre gitu ki bronto kila dei ki hayar gunda tengi kermen ru ba hagani ka FIR kumba pilatik himo ka jaj bendreu kasi ka dei ka ba ni ai jaj na ka kme bat kawai ru kaliang haba ong sim jaj na ka kme lai i hingi burom ye kilong kme wat ka hitole ka bu hakmat do ye kilong kme bangi burom ye ki kum kita ki
ba bopun ini kendai benai te ngan supeng kan mau ngan pa rugo kene ke kerwo si Aida madam nongrang pa pek pir ke DG ka DC hapo iskasil su ka de ikentai pat nang ta presiden juga India di longkeme hi teng i kermen scam ba ka to ka jingsha nget itu longkeme hapo pa ijar kalau long to beli bailet pat ka bomdon su ya kata ka burom ye longkeme te halor kata ka nongrim e principal se ka human right bat sa i DG ru ba ide bensim action persya ye gitu ki beriau ki bara ding lati ki bla hayar harga dor kato kan ne po hajar ni kwa ru ban pha ka kerwo saki ba ka jingyo ka jong pisia sans pa hajar menta lada ka bor ka kan trek kam sisa kan haban dot lai pu sha ani hab biel de ki po hajar tu tengi so khia bat ni so de hiru ban le ikan ni ka kam bat na kan yang ko jongi habaya de pat bat chief secretary nyala bo ikan ni ka jing ujot daga ba ni dawa no CS hakane kisti ban transfer tani ban suspend sha ye kita ki he officer ki badon hakatu ka sngi bat kunju ro ki bawa de pek ya ketika incident health inspect